Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka United Democratic Party UDP hagapratari unailar arhajar arpesan kalathung UMDC kasora constituency uba Titos Pynkhlaiñ kumu General Secretary Bathymmai jong ka UDP. Ya gani karai lashim hagajingalang jong Central Executive Committee CEC jong ka UDP kablalong office traikam ka Seng Boise Road lai umkra. Uba Titos ubadeiru unong yalam kaliang persya apo ka KHDC unshim tino ekakam General Secretary ka UDP harian ba u General Secretary barim ka UDP uba Jimino Mautho ulamino na ka party hakini ki benai baladap habakran chikla pathai kubor uba Titos ulaong bakum u General Secretary Bathymmai unyali akat bala banang Pynkhlaiñ ka party kenang ba ka party kan la shushu ban so thiet shakipat ba ka jela Tasing don ka CEC jong ka party but idon ka tuan ki kam ki bagi keren party ki member ki poi bah khot ka delegates baro bagi yo la bagi keren ka tuan ki kam but ka ba nikong but ka ba san ka long ban jet ya tin sekretari jong ka party but ni simplement dak away ka so dak away ka jing ai jumut la ya menjor lang ka kateng di ba Titos Chyne kum tin sekretari Bathymmai jong UDP kata ka long ka rai ka ba nation si apa dia begini kan kalian menusah pikiran nama kalian sih Maka mikir kalau ada kecil penskau nanti nanti mana mereka sokam dengan platform buat dirinya kan, jadi saja. Ini lashim bagi lah note ya kita kan jing item note kecil penpau tu kita dia hendak nak isu. Yang kejongan apa penpau ke jing ai kublai ya ke Central Executive Committee ke bala ibit ban penkampi hangai ya kan kam General Secretary joka party te na kalian kejungi kalong ba tam na kalian jonga kapag kong hi kalong ba kumno ban Pynkhlaiñ ya ka party nang iskman bar kumjo ru ban nang ban continue lagi ban nang beteng ya kata kam kom General Secretary ya ka ba kaladan ga jingko hati niki kendiat benai ki beladap adin jing resign no jong General Secretary barim jungi ba Jimino Mautho den rengi kermen ba mentapat Nangne shikmat hadin bang ilai kendu ya ki President Secretary mentara sengi jong ki district ki boper ilayo ya ka banyak beliau jumut bat nga kermen ba Nangne shikmat inang la ban pentelun ni ka kam ada ban Pynkhlaiñ ya ka party bat kam tamru ban kandon ka jing ya dei ka jing ya rekam ka ba khamjan shushu apdeng ki nomi khmat ki jungi bat ka party em ha ka jing sha na kaliang ka jungi ka ba kongsan ka long ha ki constituency ki badan ni ki nomi khmat ka ba mer ki badan ni ki MLA MDC ka mer ka party ka don kata ka jing ong ba itu tempat election kata kam arai sa ki constituency ki bagi job ten rei ha ki constituency pat ki bom job hi ka don ka jing kandidat namar bagi bepli gitu ki kandidat ki jungi ha bagi job election kalong ka ba bahaya ki ban ya kontak sa bat ki patba baru san snap de hoi hatung hateng le se kala bandon den re nang ni syukwat pat ka ka bakong ka party ngin le kalong ba gila don ya ki action plan ki bangi pankre kalong ba wat haki tu ki constituency ki bangi don ngi madro na kalian ka party ka bod ngin ya le iban wanra ya ka jige de ka bajan apa deng ki grassroots bat ki nong yalam tu party haki tu ki